Jingpule na ka kitab Exodus kelenong ka bakhat ar, kad khot iway hadu pra, bad khat way hadu khat saw. Utray ulakren hau Moses bad u Aaron hari Egypt, une upnai unselong na kabenta jompi, ubasdang ya ki way bad kibnai, unselong upnai baningkong jong kasnem na kabenta jompi. Ki yathu ha upat Israel baro bahakasngi kabashipo jong uniu benai uway pa uway urang pa unshim uway ukun langbrod na kabenta la kaying uway ukun langbrod man kakmat yu. Tada kanu kaying kakendiat briu kad uway ukun langbrod tiu tau rang ba unya so lang bad uparalok uba marjan yu. Ban biang briu Kadno uway ula ban pinken ya uta ukun langbrod jumpi uday ban long ubatadem ushen rang ubala shisnem karta pila ban shim ya u na ki langbrod ne ki blang pindri ya u hadu kasni kabakat saw jong uni ubanai tat anda baro lang ki pait pa Israel kin ya penyap yala ki blang jan mit nangta kinshim kendiat kasnam Patkin kelan yaka ha ki ding shokat baro arliang bad hakli jingkang jong ki ying ha ki ba ki bam yaki. Kin bam ya kado hakata kamye chus ang baru pu klem thai baru jur thang kin ya bam yaka. Pin bam yaka hakani karukom baru pan po hakasingkai ki duty ha ki jat bad uding du hala kakti. Pidei pun bam kerki yaka kalong kapas kha jong utrai. Hagata kamit ngan nyai leng ba ka ri Egypt ban ngan sho yap yaw khun ning kong baro hari Egypt jong upriu bad ujong umrat ya ki Blei Egypt baro ngan satian bishar taba ngalong utrai kasnam ha ki ying ba phishong kanlong kadak na kabenta jongphi haba nga yu I ya kasnam ngan yai light na phi but onom one here kanu ka jinpen shitom ban benjot yepi haba nga sho ya kari Egypt kani kasngi kansalong kasngi jinkan mau na kabinta jongpi bad pidei ban rakhe yaka kum kanyam ka rukom hau utrai pateng pidei ban rakhe yaka kum ka hukum kabashi junom ktien jong utrai kasam shispa khat henriu khat ar hadu khat lai bad khat san hadu khat fra Ngan siu kaliang ayu yau try namar ka jingles bun jung u yanga. Ngan ra ka khuri aingu yau nong pin im junga. Da ka bakot kerpat ya ka kerteng u try. Ka jingdu bakraw yau try. Haba jingyap kiri phu jung u. A try ngalong umraw jume. Ukhun kamraw jume. Me milalaw ya ki jinkum junga. Ngan terwa hame ka jinkanya aingu. Pat ngan khot kerpat ya ka kerteng utrai ngan pendep yala ki jingkular ha utrai hakmat ki briu jong u baro ka jingpule na ka shithi baning kong sha ki kristan ha korin klanong ka bakhat wei ka khot arpulai hadu arpu henriu ngala yop diang na utrai ya kata ka ba ngala id pateng hapi kata ka long pau try jisu Hagata kamit baladino yu wala shim yaw khu bad daga ba aingu wala kdia bad ulaong do shim bad do bam kani kalong kamet junga ya ka ba an ID na kabenta jumpi to le ya kane ban ken mau yanga kumju ya ka khuri ru anda ulala bam uong kane ka khuri kalong ka jutang bathimai ha kasnam junga Katasin bapindi tole ya kane banken mau yanga. Namar katasin bapin bam ya une ukbu pat pindi ya ka khuri pin pen menta ya ka jinya utrai tad hadu ba unwan ktien jong utrai. Ka gospel katkum uyo anis bakhuit lenong ka bakhat lai ka dukhot iway hadu khat san. Kalalong ka sngi shua ka paskha u Jisu ulatip Bagapor jung u kalapoy, paudey ban I no ya kane kaperthei, bad ban let sha ukpa. Ula ju I yala ki jong ki ba la don ha kaperthei, Henry menta unsa pen I ba u I yaki hadu ka bakon.
Ujisu bat kisen ran jung u kidang yabam jamit. Uksuit ulala tersu hagado nud ujudas, ukun jong u Simon Iscariot, bondino ya ujisu. Ujisu ulatib bola wan nau Blei, bat bo unsalit pai sha u Blei. Ulatib bau kupa, ula aiti ya ki baro hagabor jong u. Te ula yeng nagata kajamit, ula loit ya kajanko bat ula shimpiar, da kajan na singkai. Nang ta ula the hagadabor, bat ula stang bansat ya gikjat jong kisen ran jong u. Bat banyat penrukyang yaki da kataulia kaba ula shimpiar. Habapoi kakenti u Simon Petrus, une ula ong hau. Mensat yaki kjat jonga kinrat, ujisu ula jubab, pimtip menta ya kaba ngale Henry, pinsatib hadin. U Petrus ula pen lanu ru men omsat ya kikjat jonga. Ladangam sat ya kikjat jompi la jubab ujisu, pin omlong shu usenran jonga. U Simon Petrus ula jubab, ko kinrat, wat sait tang ya kikjat jonga, habakumta, to sait yanga, bat kli ru. Ujisu ula pai ktien. Uta ubalasung ula kuit nadong shadong, bat don kam ban sait yalade, lai tang kikjat. Pi baro pilong kibakuit, baro lai tang uwei. Ujisu ula tip lupa uwei, ubandino ya nagata kadaw, ula ong mapi baro lai tang uwei, pilong kibakuit. Enda ula laksa ya kikjat jongki ujisu ula kupbyang ya kajan kup ula lekpai shala kajaga ha kami bat ula keli pismutu ya kaba ngalale yapi pikot yanga unong hikai bat ukendrat bat kalong kabadei namar nga dalong shisha tilada manga ukendrat bat unong hikai ngalasa ya kikjat jongpi Piru pidei banyasat kjat mar kalyang. Ngala ay hapi kanuksa, bakumba ngarale hapi, piru pinde kumju. Ka gospel jong utray.